Te ha kaba ïadei bad kane ka jingthung ïa kine ki political appointees, lehse lada phi kylli ïa nga ïa kata ka jingkylli directly ne, kum ïano phi thung, bad ha kano ka rukom phi thung, bad ha ka nongrim aïu ba phi thung mo. Te kane ka long very complex ha kane ka political matrix kaba ngi don mynta, khamtam lei lei ha kaba ïadei bad kane ka coalition politics mo. Hooid, ka jingkhmih lynti jong kiba bun hi ka long ba lada ngi thung ïano ïano, ka mut ba kito kiba ngi thung, ngi khmih lynti ba kin contribute, kin noh synñiang mo, sha kane ka synshar ka khadar lane sha ka kam roi, sha ka roi ka par lane sha ki policy matters, sha ki implementation and kum kita kiei kiei mo. Te hynrei ka don u dak jingkylli pat de mo. Lehse lada phi kylli ïa nga, nga ruh lehse ngan ym lah eh ban jubab ïa kata. Te wat lada phi ong ba ïa nga ruh la buh ban thung kumta u advisor, to nga sngewburom ïa ka sorkar ba ka la thung ïa nga kumta u honorary advisor. Ym dei ba nga pan na ka liang ka jong nga, te hynrei na ka liang ka jong nga ngam don kano kano ka jingïoh lane ka jingpan lane ngam shim kano kano ka pisa ka tyngka na ka liang ka sorkar. Te hynrei namar ba ngi la don la bun bun snem in public life, ngi ruh ngi kwah kein ban ïa don bynta ha ka sorkar ban ïa ai jingmut mo. Te ki don ki por ki por ba ïoh lad ban ïa kren bad kine ki briew ki elected kiba don ha ka sorkar, naduh u Chief Minister, ban ai jingmut halor kiba bun ki bynta mo. Kata mut ngi ïoh access te. Kum kita ki political partners kiba don ha ka government, dei ngi ïoh access. Te lada ngi shim na kata positively, dei ka positive contribution, ka mut ka don kaei kaei ka jingbha. Bad ngi hap ban sngewthuh ruh mynta lada ngi ïakren ïa ki political parties mo. Kum ka political party ka jong ngi ruh ka dei ka political party kaba la don bun bun snem, la 27 snem. Lada ngi phai lei naduh ki APHLC ki bun bah kiba la don ha kane ka party la bun bun snem, kiba la shakri paidbah, kiba la tip bha ïa ka jingeh ka khia ka shon jong ki paidbah ha ki constituency bapher bapher. Te kine ruh lada phi nang ban jied ïa kita kiba don kata ka jingshitrhem lane ka jingtip mo ha kaba ïadei bad ka jingeh jong paidbah, kine ruh ki lah ban ai jingmut kein ïa ka sorkar lada ki dei ki political appointment. Phi, ngi teng teng ngi ïakren ïa kata ka jingbuh ïa ki consultant. Teng teng ki consultant ki wan kiba namar, lada ki dei kiba nang ba stad, haduh katno ki sngewthuh ïa ka ground reality jong ka state ka jong ngi, jong paidbah jong ngi, khamtam ne sha ki nongkyndong.